Ta hagani gupor sa sisien pat nga ai ku Blei. If baro kiba ju pet bat kiba ju shashkor ya gani ktin ka jong Blei ka bangi ai malag Sunday. Kuma gani gupor katway beje. Bat ngi ai ngu yu Blei ba sa sisien pat mata gisngi ngalaban. Wan biang shafi shagi yeng gisam shagi shnong gitau bagi jaka baro kiba pidan hagani gupor. But nagaliang jong ke Grace Worship Center ni ai ku Blei pi baro ki baju page bat ki baju subscribe but ni ai ku Blei ru igito baro ki baju Krishan ngi ag jing duai Blei un kur khui pi dan shibon ru ki ba Krishan wat leng ba ki jing ai ki jangki ag jing dai ba ki jing pen bahas shu ya gani ka channel gani ka por ba video ka sound ka nadang shadang kalang ka ba internet ka ba yat bet bat ka ba klemdan ngono ka jing pen wet ba ka jing pen tuat ngai ku Blei ya baro ki ba pet agani ka poro ai ku Blei ki yeng ki sam me pi ki ba yeng ba sam ki brio ki ba pet agani ka program agani ka por ka jing duai chonga na ka jaka ka lang ba ki jing hikai ki ba ai mala ka por shafi kinomlong ki ba le no ai kinomlong ki ba ngi spendap ya ka program rai kan mau baro ki banga kren ki dei ki banga up but ki banga shashkor ki jing alam jo Blei but nga duai but nga pen kre ringkat but kata ki jing angnot ba nganom shukran ni ki banga shisngaw tanat are banga kren ni ki ba kandalong ki jing mentoy ba ki jing khu ya ki jing im jong phi ta hagi ni ki por nga dani ka ban ai biang ni phi ni ki jing hikai lesi ki ni ki jing hikai nga nong kum ta kam de ki jing alap but abanga hikai ni ki jing hikai men ta ki sngi nga kwa ba pin pelet jingmot namar kini ki jingi kai ki dei ki bangi jukran ru bun sen wat hagi jingi seng ki jingi hagi Bible study ki jingi ki bangi dan malaga por ni kwa ba ni kai ki brio kum no ba ni at hagi jing kerkhu ki jong Blei ni kwa ba ni kai ki brio kum no ba ni at hagi ta jing laman siam ka ba ringkat bat ka ta jing san jo ka jing laman siam ringkat ba ka ta jing sngal tho ya ka tien ki jong Blei ki nang la ban kiu na ka por shi ka por but nginang yo i ke jing roi wat lagliang ke jing im junkie te hagi ni ke por nge kwa ngan kren ye ke jing kren da ka banga ai kerteng ye ke jing kren jonga hagi ni ke por Hato u Blei udah Kular Shisha ne em naga ktien ke jangaw ngan ong biang sa jisien ke jing kren jonga hagi ni ke por ke dei Hato Blei udah Kular Shisha ne em habau tho lani la record ini ke Bible ye ke jingkular ke jong Blei ke bobon kata ke de jing kren jong aga bangadan ban ai shipi mena ke sngi la kita ke jingkular ke jong Blei ke bobo aga Bible ki badan khamtam ke testament ke betamai beragi sam Hato kita ki jingkular ki try kam ne ema du mata ki sngi ki long effective Hato Blei u abel pendap kita ki jingkular ki jing em jingi pita Blei nga kren ni ki jing kren kadau baro bang kren ni ki jing kren kadai bah ki jingi slok jong abat ki brio ha ki jingi tuai jong abat ki phone Haga jingi kendo berki brio shibon man lagi sngi. Nga syam mingini gawai ke jing shisha. Berkata ka day bon sien. Ki brio haba ki kendo jing e. Bat haba ki tip ke jing kulan na kaktin ke jong Blei. Bat nda haba ki duai bat yo ke jing kular ke jing em barabau Blei shimpen long ke jing kular. Bakin ja ke jing em jongki. Kawan ke jing no men sim, kawan ke jing do jing kermen. Kawan wat ke jing artatien ia ke ktien ke jong Blei takadau nga kwa ban yarap ye pigi bakumta la pidan man tag sngi ke yeng ke badan pleng ke jaka ke pidan kampalat ye ke jubab ke jong Blei isi ke jingkulan na ktien ke jong Blei ke dan shibon Blei kular man pen em ke yeng ke sam ke jingi Blei kular ke ban pen khia ingi Blei kular ke ban pelong ingi ki brio ki badan ke jing sok ke jong Blei ke jing kemen ke jong Blei ukular shibon ke jing dai bat ki ai banginum long hatrai ngi long halor kita ke jing kular ki bo Blei kular
Henry nda habangi poipat agata jaka kabangin pentray kam kita jingkular. Don gibriu gi badu no igi jingkular gi chau Blei bagi klemyo i bagi tray kam. Don gibriu gi baduai bara bagi klemyo. Teng kilet no daki we pagi lenti. Bagi nang poi na kawai gi jing siwe gi jing Nakata daw hagi ni pol nga kwangan yalami pi siwe ni ktien gi chau Blei. Bangan peni pi kendiat igi jingkular nga ktien gi chau Blei. Bada dia nang tangan sa peni Hato gini ki jingkular ki long shisha ne am. Hato gini ki jingkular ki bau Blei kular. Hato ki dei ki bau Blei kwa banda pendap ya kata ka jing jingi. Na kata daw nga kwa pin pelet jing mat. Sngap baha. Depi don jing pang sngap bau Blei kular ne am at kumlokin tray kama ka jing jang pi. Depi don nesi ka jing ka ba pim so tau. Hato ki jingkular ki jang Blei ka jing jang pi ki tray kam ne am at dei kata daw. Nan ai ni ka jing hikai mda ka sngi ka ban lang ka jing mentoy ka ba kraw ka jing jang fi. Ngan pen ipi na ka Bible ya ka jing kular ka jang Blei. Ngan puli ka jing to ka jang Apostle Paul. Na ka shiti ka ba ar ki korin ka lanang ka ba ningkong ka khat ka ba arpo. Sige ni ka khat ka ba kraw ka ba kordor ka Bible. Ngan da puli ka ni ka jing kular ka ba to o Paul. Uang kumni Apostle Paul sngap ngan puli. Ar koren kelenong ka beningkong ka dekhat ka ba arpo. Namar ki jingkular ki jong Blei. Kat ba ki don. Kilong hau ka ba hoot. Bat hau ka ba amen. Yak kaban penan buram yo Blei. Daga jing jongi. Ang adakwa ay katama nagisngi. Bagani ka mga kren ni pi nagisngi ka na siyay kadar. Banado gibadang siyusdang pinsngaw to ika. But what igito gibala syakri kamslemro. What ay bagini ka jingkular kin silang ka jingtip ipi ka kli. Henry bagini ka jingkular kinlong imbiang ipi nagisngi. Bapin pentamay biang ka jingat jang pi sa sisiyan. Ngan pin isway gini ka jingkular. Apostle Paul wang ini kiktian namar ki jingkular jong Blei kat bakidon. Fitabem hagani ka Bible. Don shibon ba ki jingkular ki jong Blei. But kita ki jingkular ki jong Blei ang Apostle Paul kat bakidon. Hakaliang jong Blei. Hakaliang ka jong Blei ukpa, hakaliang ka jong Blei ukon, bala hakaliang ka jong Blei mensima khot, nakaliang jong Blei ula adep ong hoot, but nakaliang jong Blei ula adep ong amen. Kabamot kala long okay, la long tested kumaong mangi, but la ya kaban pentroy ka magajing ka jingi. Kata ka di ka jingmot jong kaktian hoot, but ka jingmot amen. Kaman u Blei ula adep biang ula adep okay. Ulapan scam kita bakalalong ke jingkular ke jong Blei kalalong ke jing jingi. Wang sa kaway kaktiyan ni wang baro ke jingkular jong Blei gilang haoy ben amen. Yakaban penan buram yo Blei. Daga jing jingi kabamut nda habang ngaban mafi. Ngisngaw to ini ke jingkular jong Blei. But ni nang ban pentroy kami kia ke jingem. Ndaki ja shisha ke jingem jingi. Ublei yo buram mangi, yo buram ublei. Bagata ka ba ukular kita ka troy kam. Takataw, ngakwapin check baha pej baha igani ka bang kren. Balada ka jingkular jong Blei baro ka badana ka Bible. Ka ba ublei wang kalang hoot ben amen. Lada ka klem hoot, bet ka klem amen. Ia ka jing jang pi. Ngakwa ngan kili mentama no bakla. Hato mangi, no bakla Blei. Man ngakwa ngan penipi, hagani ka por, ba Blei wang, Paul wang shusho, hagasish ki nong rom lang bapra, nakadakot ka balay puar, wang ginigiktir wang. Lada Blei shimbenot ban ay kat yo Jesus Christ.
Hato un benut ban ai lembat u ya ki ai baro lembat u. Katakanega bau ji u absupol u yoi balada lada u Blei na penang sim benut ban ai kat ya lau jong u khon. Hato un benut ban ai ya ki ai lembat u. Shaga jing jingi. Asuan ra kendiat igini ke jingkular. Nama kidan sibuan ba ke jingkular naga Bible. Ban ngakwa mga nong ifiya gini ke pora ba ngakren ini ketin ke jong Blei. Ngada ang nut ba pina play jingmut nama ngakwa ba kan langkom ke Bible study ke mga jing hikaya fi mina gisngi. Sila na kalong ke bala lele nganyele ika ban kren nganong penjerong la dangala. Fi nakani nong rem jong ketin ke jong Blei ke mga lapani. Baro ke jingkular ke jong Blei. Kira ke bo Blei ula adap ong hooi ula ong amen. Kam tam lele ke testament ke betamai. U Jisu ya ke jingkular baro ula seal de snam ke jong. Bamdan syaitan ke balaban penuit show ke ta. Ban ula ai ka ke jing jingi. Mangide ban kula ban shimi ke jingkular ke jong Blei. Tengah kuat ngan peni fi mena ke sngi. Sengap ai gini ke jingi kai namar ngan peni fi kumno gini ke jingkular jong Blei gen trei kama ke jing jingi. Piaban sengau tu ika tala dah yang sem ki kular fi ke piaban tip iki nongrem kumno fi ni opriang ke jingkular lada ke sarkar ke kular ki dan shibon ki nongrem ki piaban pendap pinio ke jingkular mal lada ke snong tau ne manu ki kular ke jing jong fi piaban tip ki dan ki condition ke tu kan ne. But kumjuru wat lada ke jingkular ke jong Blei galang hooi ban amen. But barok ke jingkular ke jong Blei ki de ke bo Blei kwa ban penjah ke jing ke jingi. Ada ki dan ki kat tu kat ni ki condition lani ki nongrim ki bangaban mapingi dan kaman tip. But ngasi bangan ong ki ni kitian. Madan shibun ba ki brio ki bedwai show Blei. But ki bayat light na ki nongrim ki bangan sehikaya fi. Kani ka bangan hikaya fi mana gisngi kam dai ka batmaya nga. Enraya banga puli biang ini ka Bible nga sngau to banga dai ban pen ken mau biang ni pi. Kumno bakini ki jingkular ki bo Blei ula kular shingi. Ula kular da ka jingi ap jong Jisu ba da ka jingmi pat da ka jingmi snam jongo. Ba ula ai ngi kini ki ketin ki jongo ka balang ka jingkular. Ba kumno bakini ki jingkular kan trei kama ka jing jingi. Kaba ningkong ke poin ka banga kwa ngini keren mana ka sngi kadai. Pentikna baha ba pila long ki khon ki jong Blei. Katakan ni ke poin ka ba khmat tam ka ba jrong tam ka ba nganum compromise ka tabat ka ba ngayo ina ka Bible ba katakan ni ka ba dan kam tam. Pentikna baha ba pila long ki khon try ki jong Blei. Ki jingkular baro ki jong Blei. Ki dei ki bala hooi bat ki ba amen. Tang ba walit bakla yang ini baki jingkular u Blei u khlem kular yaki nongwei. U Blei u khlem kular yaki banabar. Kaba ningkong ke jingkular ka ba u Blei kular ka dei. Shalagi jong ki khon try ki jongo. Ai ngo yo Blei. Bo Blei wa ai nga gini ke jing shai. Bat ngan ai gini ke jing hikai shipi ba pin sngau to. Banatu mentak ke sngi. Lada pimut ban pediangi ke jingkular ke jong Blei. Ngini tuain dala dep ni ke jingkran. Baki ni ke jingkular jong Blei ken treikam. Balada pidan jing u Blei un jubab. Lada pidan ke nono ke jing pang Blei pen kia. Lada pidan nono ke jing ke jing jong pi pin sngau to. Kaya ke jingkular ke jong Blei bat bakita ke jingkular kinda ja shisha hai ke jing jong pi. Kaba ningkong ke poin ke dei. Pentik kena bahaya lah dia. Bapila ada long ki kon try ki jong Blei. Kata ke poin ke banga kuat ngana syong khamslam. Nama ngayo i buon ba ki beriu syong ablei. Badang tadi ngi syukhat kerpat yo Blei. Bat ngi syukhat ablei bagi mina tip ba utau Blei dan syano.
But what ki Kristan ru ngi la shu kelalet jing sang ngi la shu long Kristan ngi la shu duai. But ngi klem singo tro yu tau Blei. But nga kwang along if ni par nga kwa ba pin shai haba nga ai ni point pinti kina ba bilong ki khon jo Blei Blei. Naman ngan pin ipi ni Bible singap ha na ka shiti shigi nong rom kala nong ko ba pra singap ngan puli kani ka ktien kani ka don kam ba ha kani ka khat kani ka shiti shigi nong rom kala nong ko ba pra ngini puli ka khat ka ba khat riu ko uta mensiam uya plashai ringkat bat kamensiam jengi ba ngilong ki khon jong Blei uta mensiam kaman mensiam khot bat kaniga mensiam jengi kita ya plashai ringkat kita saki bakada don kita ke assurance kita ke jing snow tikna bangila day ki khon jong Blei hagana warukom kabamot bau Blei dau mensim khot ulakta ige jing em jong brio bat bau tu brio la yo mat ige jing pen gendo jong mensim khot bat bagaktian ke jong Blei ke bau yo kalong sembai ba em bat hadin nang ta bagaktian ke jong Blei ke rung bat bau mensim jong Blei yo ige ban pen ka al sin tu brio Syaga jingkla ka ba mat ba una sngal tho ya ka jing sham ka ba marmat ba no Jesus Christ ba una mat ka ka jing Blei ka shisha ba Blei udah pen kayu syaga hima ka jong Blei but kata ka dai ka ba don kam tam ha ka jing em jong wipe away u ba kwa ya ka ban kam ya ka jingkular ka jong Blei na ka Bible wala mot ba ka jingkular kan jaklumar Kejingkular ke jong Blei hi kambon. Ukular ia ki kontrai ke jong. Bat ngabo ini ke poin mengidai banda penting kena baha bangidai na em ki kon ke jong Blei. Naman ngayo inang neba umensim khot bat ke mensim jengi. Ong wap sepol kidai banda saki baha bangidai ki kon ke jong Blei. Kata kadai ke ban ningkong tam. Pintang sudai ki kon ke jong Blei. Nda pida mat shishai ke jing it jong Blei. But pida tikina bo Blei lapan kai pi ke hima ke jong Blei. Fitip ngan suang ipinang ni. Wat ba pimpat tip bahai ke jingkularo. Tang naman ba pila mat ia kata ke jingta ke beshisha. Bat ia kata ke jingka arsian ke beshisha. Bat ia kata ke jing penem ke beshisha ba pida mat. Pida kendu marmet kata dan kata ke encounter kata ke jing sham. Ke beshisha ba du Jesus Christ. Fitip ha ketu ke por bagi briu ke mat ni ketu kadang ke eke ba kraw ke bejang tu. Ke ba ningkong u Blei u pen kai u briu ba po. Bat ngan itu pin nadu tu ke por ke jing em jo tu briu kala ya per uladei u khon jong Blei haga bagan jaman se. And I figure we ke jing pla. Kabangadan ban support ya kita kabangakren. Ngadan arteli ke jing pang. Haga met jonga. Nadu ngadang kenarit. Kawai ngadan ke jing pang nerves. Nadu clear du kejat. Ngadan ngene ke jingpang nerves. Ki nerves nganget pisot ho. Hagi doksa. Kapala long ka jing du jingkerman nga akapor bang empat tip yu Blei ngadang samla. Ngamle ran menitro ngajukulan wat lagi jaka ki bobon. Nakawan gitu ke jingele Kamet barok away ke kelaring ban ngakelan. Ngajule eran ban syong ke jakapat ba ngapet bat nga kelan marway si jaka ke bamdan bayoi. Ngala sumari kini ngala let kat bala keleng. Andrai kat banami ke singi ngai iganang du jengkerman. Kawan sakaway ke jingpang ba katakadai ke jingsu ke bejur. Sini support jong ke syadam jonga. Mendetang si senam dagi bon senam. Ngala di lut ke jat dawai barok baga met kala ring bat ngala rai kho bat ngajupurkhan. Ngajura yu pain killer apa ke jacket jonga ba bang pong jacket agi tu por bang dang samla. Ngalet keleng ngara do pain killer ba bang don hang no.
Ndakalawan tu ke jingsu nga. Ngut du pining kila na mga kwa bangan. Lek men lek ngaw baha bagi parlok. Bat ka shupniap shipor. Bat ladep nang tu kawan ke jingsu. Teng am jutia men met. Daki paus nem. Ay ngoy Blei baha kaway ke singing Hashem ke jingpanim. Haga met kabau Blei kuta ika dok not jonga. Barang kita kamiat mengenai single tu syai bo Blei udawan yang kaban keren daladi ia kaban ong ke jing im jongabat nga kelak bomot ngapai jutrai ke jing jaumat ngari Sham Shisha baru Jesus Christ haga tu ke pratarik jong Blei Oktober kat kendai spa praponyo ngam simtip ia kita ke jing kular ke jong Blei bo kular kaban penkia bo kular kaban kerkhu ngam simtip kita ngam yo jing ikai kumapiyo mapi mendaga sni Hendrai tang namar baula penkai nga gitu kemit bat tang namar bangala kelalong konjo Blei ngada tikna ke mensiam jonga hagu tu kemit bangada Sham Shisha yo Jesus Christ bat kita kadai kabanga hikaya pimenta Bawat ladang ampat tip ke jing kular jo Blei ke jing penkia. Ngai tu ke ne ke jing sngongo you try. Bahaka mit ka banga pai jo Blei bat ka bo Blei upen kapat yang asy ke hima ke jo. Wat langam tip ke jing kular rei. Ki jing pang baro artli na ka met jonga ki khia sendan tat. Ki khia ro ki da khia permanent sendan. Mendai bagawan biang kada ja sendan kada coach sendan kada light sendan la life usan senem mendanga syakri yo Blei ngam juyo shu ita ke jingpang Blei long belong faithful ban pendep yala ke jong ke jingkular hagi brio ki pada dai shisha ki khon ke jong badai na ke daw yang ni ban keren shifi mendai banga syukwa ban syukran ya ke eke pengamat ngam tip eke jingkular ngam pat yo jing hikai hendrain nang yang nang tan nang lek yang nga ap shita yo eke jingpang ke khleman chu arta yo shibnai laibnai shpobnai shisnem bat ngada tikna bagade ke tu gemit bo Blei pen kiai nga kat no tam dah bangila tip lei ke jingkular jo Blei Balai ngayo jing pen kia aku tu kami. Kadau kadai bau Blei ula pen long ngau khon jango. Bat ngala de tikna bau Blei ula pen kai ngau chake hima ka jango. Bat ngala ban khot yo ni Blei ukpa jango ba beneng. Bat ula ban ong bai hot ngadan hang ni. Namar uyoi yengi bangidan ke jing kapat kepada ke snam pada ke bor ke jong mensi mekhot pada ke ketien ke ba im ke jong Blei. Takadaw kani ka mga kren ifi kaday ngakwangan ay men sim ifi badan ki brio ka kwa bo Blei on jubab dan na preng jong fifi kwa ba pin light no nagi addiction yung drugs yung kiat ngamle ran yung ngadan ki addiction nagi tu ki por ngachay ong bro ki brio ba ba fi kwa ban light nagi addiction yung di ka bam day tango Jesus Christ subalaban polite na mga siyam ngani ka jing imla jong Bat ngadangit bakani ka mga kran ipi managisngi kadai mga kwa bakana jaga jing em jofi dan pre jofi yang ni pila ngop pila kerni dikiat dikin jadi drugs pila kerni bat pimla show bat pikwa ban light pila don ka jaka ka pila linga pila gitar pila lekleng rehabilitation center bat piklem la light kawan ke craving bat pikwa shikwa ke jo balai namar kani kadai ka berdan kam tam bin skol tho ban yang ini nagi jing te jing khom man yo i ke jing pelat ke jo Blei kadan kam ngin Sham Shisha yo Jesus Christ haga jing im jing ngakwa bapina pai shisha jo Blei ngakwa baleng bang ni ke jing kren jonga bapinyo snow bo Blei udang it ye ke jing im jong piado mentai ke sngi bala da pin pai jo ula yap la ke ding fnau la mi pat bat ado mentai ke sngi do men si ma khot udang kren che ke jing im jing bat pio alat mentai ke sngi ban snap ini ke tien ke bang kren Ngamau mga janay lut na do mga kelaka pamot ngambiang lut ngadang duna sibon. Hari tanggaway nga na tikina ka mensim jonga. Bau mensim khot bat ka mensim jonga. Kita saki bau Blei ula pelong nga
ukon try ke jong Blei but de nak takadaw nga sa tip shy bagi jingkular ke jong Blei baro kat bagi don kilang hau Blei ke ba oil ben ke ba amen ni ke ban penan buram ye ke jing im ke jingi amat benam ban penan buram yo Blei de ke jing im jingi but de nak takadaw nga yang nang ni nga kwang nang ifi vi puli nang ni nga city sigi map yang ngan penipi nang Matthias Sega ni kedai kawai ni nongrim ki banga jus ngotenat ban kren si Gabriel malagi par wada banga late selak yang Gabriel ngaju kren ni kene namang itang tang Gabriel ki sa kwa tang manyo ki jingker khu no Blei ki kwa banyo ki jing ki jubab no Blei klem da sngot ho ni nongrim kata kedai ni gospel ki jong Matthias ki nang banyo na ka khat banyo ter kene ka khat ka ongom ni pan ta an sa ai tiet tan seplip wat de pinse sham na bau tau bo pan de ban ai bau tau bo tiet de ban ple bau tau bo wat de ban u de ban sham ong Jesus Christ ke ktien kanungun de pleng jang fifi pan bi klem yo pi tiet u Blei klem ple pi wat ru pi klem sham hato ka jingkular ke jong Blei ke de Shisha ne em sha ngan pen e fi ke por Hagen ik juga lain ngan pen ifi ba pide pinti kena bah ba pila degi khon try ke jong Blei namar kan ik ktien ke buang pan ke buang wat ke buang tiet un plebet un jubab bet un shambet un pini shambet yo kan ik ktien u klem kren ke brio ke belang nong wei ke hima ke jong Blei Balai nga ong ik ktien namar ha ke gat ke begendai wang ik ktien ong Jesus Wang wei brio ben pila da khon un pan da khpu I don't know Bala da khon un pan da dok habu I don't sen Jesus wang la ma pigi kmegi kpagi ba pop ki ba paman pidang tip ban ai ki jing ai ba ha ha ki khon jong pi kat no tam ukpao ba beneng un ai ki ba ha ki ta ki ba pan no Fitip kini ke nongrem ke dege badan kamadu kata-kata. Bau Jesu kran ni kupa ba nu khon. Bala nu khon nu pan nu kpu nu mai nu mau nu pan ke dok khau nu mai nu sen. U khon nu kupa hi. Habau pan ba nu kupa bu dei khon hi. Ngani tu pi u ai ke ba bahatam. Dau duk nu rus parun ai ke ba bahatam. U Jesu wan ra da kata nongrem ban pinsngau tho ban usong kat no tamu kpa ba beneng klem ong Blei ba beneng wang kat no tamu kpa ba beneng nama dei tang ki khon ki bala ban khat yo Blei ukpa what you ong kpa ba beneng teng teng duai ye to jing duai try ong kpa jing ba beneng long ba khoi teng nga khwa ni tu pi ke tu klembo ingi bangin shi recite ye ka bangin shi kranika Kadang model prayer, kadang jingduai ke bau Jesu hikai ke berjeliu duk kata-kata. Habau sedang ke jingduai ke bau angkok pa jingi ba benang kamot. Wei bawan show Blei de ban tikna bahabo de konjo Blei. Ubala ban ong yo Blei benang kok pa. Ki jiu kim not angkok pa jingi ba benang. Hado mentag sngi. Singa no de penshai kata. Fitip aga kitab Exodus Deuteronomy kedan ke ktien ke baong wat ong thalai ke kreten ke jong Blei jong me bagi jiu do mentag singi de ting yap re him tip u Jesu no wan jini ke pertei be puli ne gal nang ke khat we jong Lucas ne ki sanran ki u Jesu bo duai mela ke por we ne preng jong ki wang ku try hikai leming ibangin duai U Jesu ang la pikwa ban duai ong kumni ong kuk pa jingi ubah beneng long bakhot ke kerteng ke jame wan ke hima jame long ke man jame kendo ko ba beneng bagum ta ter syaban ong ko Blei ba beneng upha ban ong yeki senran ong kuk pa jingi ba beneng Hato pinut ban khat kpa yo ba pim de kpa.
Manu tharai yang ni pertayu bakam kpa ye bam dai kpa. Ngangadan ki khon ki tip yang abang ada kpa. But baro ka bang don baro ka jing don ka jonga kadai ka bang bu nam ta ki khon ki tip ye gani ngala kular ro iki bangan pen a ngan pendap ye ta ka bangala kular na ta jong ki bat haba ki tip ye ka jing kular kum ki khon kini obet ye ta ka bangala kular nam ta jong ki takadaw dan gibriu isu kren ni khot bang panten sa ai wat bis shem tit en sa ple ateng ni su recite ka klem le sngot ho ai menta gisngi bang kren ni ai galang kum jingi kai fi bakat bala na ni jakang khwangan penken mau biang fi ling bang ni jingi kai hato ki jing kular jo Blei ki long shisha ne am nakaliang jonga nganong fi baro ki jing kular jo Blei ki long shisha ki de ki belong true ki de ki P.R.DIENGDOH ki bo Blei ula dep ai ki ha jing em jingi tang ba ka baning kong tam u Blei kwa ba fin tip ye ni ka condition magata ka dai ba pin penti kina baha ba pila ai ti la ka jong ka jing em pila dai ki kon try ki jong Blei asing ngalaban penjerong kendiat igani ke point yo adona peng jong fi ki badang shis dang pim sngo to se fi kwa ban long ki khon jong Blei but pim tip kum no pila ban long ki khon jong Blei na kwa nganong fingi ai ngo yo Blei bangi ema gani ke generation gani ke ya ka jong ka jing ai bangi don menta ke jaka ka biang tam bangi la ya ka ban long ki khon jong Blei tang da ka jinget if you puli ke gospel ke jong ya ni skil nang ka beningkong na ka khat ke khat we kong ulawan chi ke ek bedai lucky jong and re kita ke bedai lucky jong kim shim lang diang yu kamot uwan ningkong chi ke jiu chi ke kon Israel and re kim shim tre diang yu gila kentai ila sa nar fna yu bar ulayap no agar khat ke khat ar uang ini gikten hen kat ke P.R.DIENGDOH yu Jesu hakitula ay ka bor bakin lang ki khon ki jong Blei kata ki banget aga kerteng ke jong ki bam shim la khasho na ka manu brio hande ki bela khano Blei tagadaw bakin lang ki khon jong Blei dan ka man khai pi ndai shu tang nei mei pa bapi kha ke yeng kristan bapi angla de khonu Blei am we devin de tikena ba bapi la kha arsien bapi la mat ye ka jing ta ka jong Blei ba ye ka jing pen kapat ka jong ba ka dan ka ka witness for the spirit jong pi bapi la de ki khon jong Blei ka ta ka de ka dan kam tam Paul buang stish ki galtia la pin puli na nang ka balai ukren shai wang men ba kampat wan ke jinget ngilong baro aga nong hikai kay ga nong hikai ga hukum hare menta balawan ke jinget ngimlong shu apo ga nong hikai namar baro ngilong ki khunjo Blei ga jinget but usaong ini gikten ngap ngan pen ipi gani khat namar kani ga gikten ga badon kamado kata wong ni wong namar pi baro pilong ki khonu Blei de jinget au Christ Jesu nga puli ke galatia no ko balai na khat ka ba arpon rio na pi puli lot ye ni baro khan wang blo wang agar khat bar bu fra ndan jum ndan greek ndan mram ndan balai lo ndan chinram ndan kan thai baro ngilong we au Christ Jesu la da pilong ki jong Christ kum ta pilong sumbai wa Abraham kinong yo patengken kat bakum ke jingkular Fige jingkular ki nong yo pateng apa keren ki nong yo pateng ni yo pateng de tanggata bang yo pdiang ye ke jing khapat de ke jinget leng ba ka jing shem jing baru Jesus Christ ndege to ko biju rakti si sin biju ang Jesu nganget me yap me mi pat panatala yo jipnem am na keren ye ke encounter ke beshisha ye ke jing shem ke beshisha baru Blei
ia kata ka ba fida mat ia kata ka jing it Blei ka ba crow ka ba fida skau tro ba ka pop jong fi ka pen skau si yo Blei but ba fida skau tro ba Jesus si ka dor but ba fida pai no show Blei but ba Jesus u sa pen long fi u jing tau ba tamai na kwa ba nga na penti kinai kata point ka ba ningkong jonga Hato ki jing kular ki jong Blei ki long shisha ne am kilong shisha tang mabiap an penti kina bahay la di la pilong shisha ne em ki khon jong Blei kabaar lesing adan light ligi point tang makapor jong akanum sha ngan penini ka point kabaar ka bakhamdan kam shisho bar nga kwa nganong fi walay kenriat na ginigi nongrim ki bangan pen ifi la na fi kwa ban yo ibi ki jingkular jong Blei ki tre kama ki jingem kabaar nga buang ni sngaw to baha ia ga jutang ka batamai la na pikwa bapin yo I bagi jingkular jong Blei ki trai kam ga jing em jong fi sngaw to baha ia ga jutang ka batamai namar don ki brio ki bam sngaw to ia ga jutang ka barim bali ga jutang ka batamai Lapi puli na ke kitab maap nga na ke shiti jonggi Hebrew kalanang ka ba pra kalanang ka ba khandai pilap ba ang tu la tho e ke jutang ba rem ba ke jutang ka ba thamai bat na pi puli to ke shiti sigi Hebrew ngan na puli ke ni ke por khanang ba kalang ka jingmen to e pi na puli ke ni na ke ktin ke jong Blei la tho ang ni ke Hebrew naka lenang ka ba frangan puli naka dekat ka ba henry wang menta ulayo ka kam lingdo ka ba kham ka kor kal ba kumba ulang ru uksiang ka jutang ka ba khama ya ka ba la pelang ki jingkular ki ba khama u jisu lang uksiang jang ka jutang ka ba khama kat bakum ba ulang ruk siang ke jutang ke bakhamba ya ka bala penlang haki jingkular ki bakhamba ni mentangi dak lagi ke jutang ke batamai ke jutang ke bakhamba balik ke jutang ke barim bat ke jutang ke batamai kadai ke badan ke jingkular ki bakhamba ngala jukrale gini bon sena gini ki snam yai badon ki briu ki ba don na ke jutang ba tama indrai ki dang kwa pat ban yang ke jutang ba rem ke jutang ba rem ang ni ke siti ki Hebrew ke kran ba ya ka tai ke jutang ba Blei don ba Moses bar ki khon Israel kaba khambo na po ka ni jutang ka barim ka kran bet ya ka ya jong ka hukum at bon ki priu ki sedang man yang ka ta ka hukum adu mentang sngi but ki mix up ya ka jutang ka barim ka jutang ka betmai but hanta ni bo ki priu ka jaka ka ba kluma atlim Barang ada dua ibu Blei menagi sengi kat balak nang ni habang nang dan ni por kendiat. Ngakwa pipin sengau tho baha ya ke jutang ga betamai la da pikwa bani o I bagi jingkular jong Blei gen trai kama ke jing em jong fi. La da yang ga jutang ga betamai bat pikir mel ni ke jingkular ke jutang ga berim ngani tho pi hang ta pi pai ke jaka ka bakhlumar tlim. Aduh saitan pun kelumar fi ke jingat jong fi kan kelumar. Nganda pensyai fi Shibon bagi brio gini sengi hikai ke ketien ke jong Blei ngam kedau ketien ngam penram anda ngi klem pia bahai ke ketien ke jong Blei na peneng ni boy ke brio haga jaka ka ba palat bagin sngal thok no baniat haga jingkular ke jong Blei Hafi singap yang amat lagi sengi ngekuang anong fi. Hafi kwa banyo ibu ke jingkular jong Blei kin long ke jing em jong fi. Singap to bahai ke jaka yang jong fi ang no fidan.
Man syuang ifigum ne. Tapi dana po ri India sengo tu bahaya ki nongrem ki bedan hang ne binyo enjoy. Ye ki facilities ki bedan hang ne po ri India. Village America bimla ban ra de ki nongrem ki benang ne ban ibu sha America binyo ki facilities ni ki jingdan kam ki benefits ki bedan America. If dana ki jutang ka berem ki dana ki jang ki rukam balar firong se ki jutang ka betmai ki dana ki pergi nongrem. Marka ini ki nongrem ke bangala hikai fimentan haga jutang ke betumai ke dei. Mdei syuk de ki jingle. Mdei syuk de ki hukum. Hari menta balawan gini ki jing ai, galawan da ki jinge. Ngimlang syuk apa ke nong hikai. Angas ngau lengo i ki briu ki bubun mengi klem hikai bahai ke ta. Dan lagi berkeren persyarat sendan bagi tiang bayok ngipen kelai ke ketian ke jong Blei. Kan mau ngeklem keren sebar naga Bible. Piyo inga pule mentani gani ka ongkum ne. Ka onga ka lenang ka pra Hebrew dekat ke ba pra lenang ka pra dekat benyew kong lada kita ka jutang ka beningkong. Kalalong ka bom duna. Anamuat jakaya ka baar. Takadaw ngakwa bangan penifi bau jisu lang siang juga jutang kabakhamba baru bakwa ban penlang ingi kinong yo peteng igi jingkular gi jong Blei haga jutang ka betamai ngan puli fi naga shiti shigi Hebrew nang ka bakhandai ngan puli na du khat waiter ter nganget ngedang yo khandiat ka por Henry ukris aba ulawan long urang ba lingdo kita ki eki babha Kiban sawan dari tabernacle ke bakham kraw bat ke bakham janai ke bam simla thau di kti ke tagalong om na ke jongan ke pertai limne ke snam ki blang bagi khol masi ande ke snam jong uhi ula le rong tang shisen shagata ke jaka kentang habola yo ke jing sil spa bam jukut namala da ke snam ki blang bat ke masi kertong ke depai ke masi lot bala sunrise ikita ki bala pentinget ke pen khoi ye ke jing pen khoi ye ke do kat no tam ke snam kris ubadau mensim bam jukut ula aingo ila dia beklem jing duna hau Blei kan pen khoi ye ke jing tip lem jong pina ke jing le bayap ya ka ban shakri yo Blei ubem tin amar kane snow to babi pule ke Bible tin namar kane ulong uksiang jangga jutang kabatamai ujisu daga snam jango ula aingo tang sisen klem jing dunach mat jang Blei kalang perfect kadai ke jing kenya kabalang janai tam bat habula deble gene cancel no igatu ka jutang kabarim baro Bat ukelalong uksiang jangga jutang ga betamai. Habau la jaga jingyap ya kaban silspa ya ge jingpalat ki bahapo kata ga jutang ga beningkong. Kita ya ge balakhat kin ngakwa pinda yo ba kita. Kita ya ge balakhat kin yo pdiang ya ke jingkular ya kata ga benta bam jukut. Pinumio pdiang kita ke benta bam jukut lana piyang ke jutang ke berim pihak aniang ke jutang ke betamai hau siang ke betamai ubalang ke Jesus Christ akwa bagani ke jing hikai jangan mentang sengikan play ki khmat jongfi ki bakin jaman sem bapinyo i bau Blei un break lot ke tu ke berim barok na ke jingem Manun ra efficient ke jutang ke betamai de ke jingat. Video i ke breakthrough ke jing pelat ke jing em jongfi. Amdan ke be amdan shu ke duna ke ta ke beningkong mabrang ke ta ke bau jisu la yap ban da ke ta ke jing nya ke kham bahai ke ta ke beningkong ang ke Bible. Ke de jing ikai ke kham dan kam ke ne ke NONGKREN. Bat ndala dep ong ini ke tien wang kumno wang namar habakadan ke testament kala day baula yap ubataw ya ka
namar ka testament kadan bor habala jaga jingyap minno kadan bor habadang imu taw ya ka takadaw nga ay gani ka point nang ni sngaw to baha ya ka jutang ka batamay ka testament ka batamay lada pila arung siya ka testament ka batamay siya ka jutang ka batamay ka Bible ko ang hangni namar habagadan ka testament ngala juhikai gini buon sen ngala puli bahai gini ro bagaktian testament la ongru ika bagadai hagarukom jong ka will ka tu ka bau kpala ni ka kemegi to lupa ya ka yeng semla ni ki jingdan jingam haki khon jongki bat kat bakidang maki ka tu ka will kam trekam andai nalayap maki ka tu ka will ka trekam bagi tu ki khon ki yo itu ka jingkular Ketaka ni jingmut jong ni testament. Bau saong na ni ketian ke jong Blei namar habakadan ke testament. Day bau na yap ubatau ya ka. Kal bagi kemegi kepagi dang dana yeng wala lagi la tok lupa. Ya ka yeng hagi tu ki khon. Ketuga will ka klempat long effective kampat trekam. Namar dang im ki bathok ya ka marsin yap tu bathok ka tu ko will ka im bat ka dan bor ban pen ksan ni gitu ki bedai hok ban yo i jingkular ai ngo yu Blei na ka bentau jisu u belong siang jong ka jutang ka betamai babula yap mau ban lek chegata ka jing ma ban siu spai di jing palat ki ba po ka jutang ka beningkong kita ya ki bala khat kamot ki brio ki bala yo mal i jing penem kini yo pediang ke jingkular ia kata ke benta bom jukut angai ngo yo Blei mo jisu anjani ke pertai udai uktian jong Blei berkat budang dan mo ni ke pertai ule lut mo unadang sedang namar udai uktian jong Blei hanai nda habau yap u ai ti pateng ye ke testament ke betumai hanga badafi Kibalamat ia ke jing penem bari ke jing kapat. But hadian baula ai ni ke testament ngi. Kat baudang im ka klem trekam. And then daula yap aga ding fna baula mi pan aga jing tap ula let no sebeneng. U ai ti hangi aga ni ke ketien ke jong Blei. Kabalang ke testament ke betumai. Menno ka don bor habadang imu betau ya ka. Ong bumtang ni ke siti siki hebro. Ke testament ke dan bor dain dala yap ubat hawika aingo yu tribe ula yap la ke dingfna aingo yu Jesus Christ ula syak nam ta jengi but agani ke pol nga kwangan penipi agani ke khlemat lepi kwa man yo ibi ni ke jingkular baro ibo Blei kular kin long shisha nga bu ini ke point ke jonga ngau to ba ye ke jutang go betumai Kelmau ke jutang ke betamai mdeshu ke jingle jongi baro de ke jingle jong Jesus Christ. Haga jutang ke betamai mdan shu ke wairu ke banginiang haga hok le jong baro ke de ke hok ke jong Blei. Haga jutang ke betamai penrongingi shi ke jingai de ke jingat. Mdeshu de ke jingle jong ke hukum. Bala pidang yang apa ke jingle jong ke hukum. Lana pimlaan pendap lut itu ke hukum baro. Pinyo ipi haba ke jingtim. Bat shibon ba ki brio ki haba hangta. Bat donru ki bahikai yakatahi. O brio bampat la ban pendep yakaway na ke shipho. O haba ke jingtim. Sngaw si banganong ipi na ke jaka. Shitish ki galtia ka lakren shai. Nagalanong ka balay. Nganda puli fina ke Bible. Ketien ke jong Blei kala da kren shai ngi clear ndan chu ka ba wit ang ta. Bagalanong ka balay na khat bishipau ter gong.
namarkat ki balong na jing le jong ga hukum kilong apa ga jing tim ken namala tho long bala tim yo way po way bam yai ne haki eki barong yo la tho ga kitab ga hukum yo ga ban le eki teng ikai ga ga jing le ban ngi klami kai ga ga jing le langi hikai ban hap ban le kum to pia ban share Dene kita kedal teng im long balance agar kom snel tho iga ktien Blei. Daga jingkit klik NONGKREN igane. Mga snel tho ngakwangan penan buram yo Jesus Grace. Baga jing yap jango ga kra palat iga jing em jangi. Mdan shu additional, mdan shu bapindang pentam kita. Lani pendunai kita. Ke jing yap jong Jesus kalang complete. Haga ding pna hadian mula pendab lo pertawang. It is finished. La pendab. One man still spying in a jing tim jong hukum on the Bible. Ngana puli fi wang ni. Khat bakhat lai Chris Ola sis pa ingin ke jingtim jaga hukum. Daga bala penlang yu ke jingtim nam ta jangi. Namala tho long bala tim yu way po way barabas din au ding. Kanang baga jingkir khu ke jong Abraham. How Chris Jisu kan yu wan chigi gentle. Manobre ki gentle mangi. Aingo yu Blei. Mangi klem long ki Jew. Mangi long gentle. Mana ke jing tat jing Jew ke jing penem kawan jing ki gentle namar ngim pediang daga jing le ngi pediang daga jing ngat ya ke jing yap bani ke jing mi pat ke jong Jesus Grace but mentau long siang jong ke jutang ga betumai but one man ngi ke testament daga jing yap jong but udon menta sebeneng menta ke jing kular jong Blei kalong ga shisha kalong effective ke traikam Ang dwai men daga skibo Blei un play kmat jong fi. But daga jingat pinoi benong try. A Blei be it jong a udang hang ne de khat ga khat sao jong nang ga balai galtia wang. Knang ba ga jinger khu ga jong Abraham. How Chris Jisu. Hang as ngotanat bo Paul bo tho igani udan ga jingpen pau. Uyat nadu u Abraham uyat lat yo Moses upay yo Jesus Grace ang knang baga jingir khu kajong Abraham how Jesus Grace kanyo wan shangi gi gentle mangini yo pudyang gi jingkulario mensim daga jingay hangas ngotanat palat yagane bale uyat lat yo Moses namar u Abraham u im sauspa snemiga hukum shuaiga hukum Baru Abraham uyat ke jingat. Baru dan jingat day bat kene ke testament ke betamai. Baru ta ke jingker ku ke benu Abraham. Kamla ban chuan kum tu shingi ka ban wan lang bau Jesus Christ. Bandau Jisu yap ke ding fna. Pelongingi ki Israel ki bakin jaman sem. Angas ngau buram ke taktian. Ngas ngau benut pengamla ngan penjerong lut igani ndrei kadai ke jingi kai ke balong kabangan nganong fi kadai ke way na ki bangas ngau tanatam. Bang perkhat ye ke jing it ke jong Blei ye ke jing mayan jong ke jing krau jong ke jing ai ke jong Blei. Bang ko abanganong fi Hato ke jing kular jong Blei galong shisha neam. Kadai ke shisha. Namaru Jisu rong siang jong ke jutang ke betamai. Dan preng jong fi gani ke par. Da fi snot ho gani baro ke jingkular ke jong Blei. Kala long ho but amen. Balai na maru Jisu la yap ban sil spa ingi na ke jingtem ke hukum. Barabo mi pat kiu shubneng wai ti pateng ngi. Ye gani ke will ke balong ke tien ke jong Blei ke testament. Kat ke bala kular hang ni kalong ho but amen. Ya kaban penan buram yu Blei daga jing im jingi. Nanget u Blei yu buram daga jing im jong fi daga sngi. Bala fi nget ya gani ke ktien ke jong Blei. Da fi shupai show Blei daga donot. But la da fi kloy benang try nga kwak ngan yu putiang ke jing penem ke jame. Ngan duwai na mangam yu shubun ke por.
nga kwa nga nyalam fi shi ga jing duai mano na peng jong fi dan haga jaka ga ba fi kwa ba ni o I ba gi jing pen kia kamba ka jubab jong Blei ga yin ga sem ga jing penem ka ta de ga kamba ga ba krautam ga jing penem bakan long ga jing im jong fi ba ga yin ga sem ba fi ni o long ki nong yo pateng ga jing kular ga jong Blei ka ba nga kwa ifim da ga singi ga dei Blei fim IT la ka jong ka jing im show try u Blei udang iet if bau ai gani ga ktien u Blei udang iet if bau ai gani ga jing shisha nga sngot ho agani ga por ba nga kren u Blei khuta ga do no changfi pila jinjar palat pikwa ban yo ibo Blei palat pite u Blei na pedeng ula le lo baro ka basa menta kalong la fi nget but fi pai show Blei ga do no baro ngan duai fi agani ga por shura ga ketiga jong fi siliang ini tuai lang bat nga Blei pin pen bon adien jong ai gani ga jing duai ong ini ga ketien try Jesu nga ai ngo ime mga yo iya gani ga lat mga niyo sngaw biang iya ga ketien jame nga da naga jaka kabangam sngaw to but minta ga sngi mekren siya nga try ngawan pai siya may Blei ay nga niyo amat iya kita ga jing iit ka jame bada ga jing kita ka ba shisha ga jang umansi mo ko pen kapat iya nga siya ga hima ka jame baan khat iya nga ukon jame bangan yo pdiang i ga jing kular ga jame bangan yo yang nga ga jutang ga bethamai bangan om yang shu ga jutang ga berim map yang nga try map iki pop changa daga snam ga jong Jesus Christ pen khot ye ga pop changa na ai ti tmai la di shem try but nga ngai ye ga jing penem ga chame Panadu mentay ga sngi an im ga jing im ga betmai daga jingat trying an shakriyame man laga singingan kam kanti ye ga jing kular ga jame namar ki jing kular jame ki long ga ba ho ba ki ba amen ngai ngu ime ko pa ga ni ga por aga kerteng ga jong Jesu amen landu ai fi ku try de ga jing pen sle ga jong men se ma ko ala ga jing don kat ga jame a Blei trying a try ga ni ga brio ga ba yo snow ni ga jing hikai ba men ta ga sngi ga try ga nan ga jing weng no yaki na ka ta berim shi ka ta betumai but I can kalalong ki kon try ga jame me ta ga sngi daga snam ba do men se ma ko ba daga ktien ga jame man pen kapat yaki ba kin long ki kon ga jame a Blei ko pa dan preng junkie ga dan preng ga jingpang be do ga jingpang ga dum pet ban shang na man me kular ban pen kia trying a kren ga jingkia I can jag a met junkie. I can yo pdiang ga jingpen kia. Ga jing mo te perkhat gen try. Ga jing em ga met ga pat ga ha ga long rin yang junkie barok way. Dwai go pa ba gi snel to ga ga nong rim. Trying an yo iba ga ta ga tri kam ga jing em junkie. Try playing a dwai nam te gi to ko pa gi ba ga addiction ga jing te mrao. Jong ga jing kerni ha ga jing len besneo.
Na tuaya Blei minta ke singi begini Sham Shisha me Jisu be. Kini omat ye ke bor jong ke jing pelait. Di tangga-tangga badan ke jing kerman ke jing im jongki. Na marhaba medan ke jing im jongki try. Dan ke bamla bat me Blei. Nget men jubab igini ke yeng ke sem try men pen im ke yeng khon ki kti ye yeng brok way. Na makita kalong ke jing kerman. Ye ke jing kular ke jame try. Na ilut cheme ke buram ke try ye baro ko pagi viewers. Baro ki subscriber hagani ke por. Trying under your ear ke kamba ke jame. Ke eke baro ko ba kiki nget ken try. Kan try kam. Naduk unta ke singi. Ake kerteng ke jang uji sungi tuai. Amen but. Amen. Amen. Blei un goeie vinger kwa vin snap bon sening ne. Blei jing mat phone ro. Kalang ke jing mentoi vi. Tot try un goeie vi ku blei shibon. Ngin se kan do biang. Hagani ke wepat ke singi Sunday. Ku blei shibon.